Narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka briu nyota. Ka Lucy Letby ka nos ka badai ka nong Britain ka basya kem bat sya pengat hapo ki kendan pen Kenyan jong ka jing penyap briu namar ka jing penyap yang nyongut ki kelung bat ka bala tmuru ban penyap saya hendriu ngut ki weipat ki kelung ha ka jaka sumar ka bakatrai loong bahakani ka kentipat kala yo kam hapo ka wei ka patok HMP Bronzefield ka ba kadai ka patok ka bala set yaka bat ka badan hapo sorry Kalusi kala yo ya kate ka kam thmai hadin bakala syak kem na du usnem aja arpo kumta laong bakalusi menta kala trekum kan nong pej hapo ka jaka kan syokot kat kum kate ka kam bala benchet thmai ka habak daw ya kani ka kam ka baka syak thung thmai kum ka kam ka bakham halor ka tlong khubor kala yathu baka benta thmai jongka la penmi ya ka jinga kren ha ka bakat tu ka ni ki koidi kum baka pau ki pen pau ya ka jing snosi ka kong Letby ka bala dap lai punriu snem karta hakata yo bala dap kala syak rai set patok shijing im haunai la arja apulai halor ki kam runar ki bakala le hakapor bakadang trei ha Countess of Chester Hospital kum kanong petkot ka Letby kan kit kli ban sami ki kot bat ki DVD shiki para koidi kat kum ka khubor ki tlong khubor ki batai ru ya ka kum ka kok ka hu halor ka jing syak kan teu kodan kabala yo ikum ka bainong na kabanta ka jinglong babha hadu menta ki he jong ka patok kim pat juba be ki khubor kinong sumar kot hapatok bonsin ki le ki parlok jongki kala ban le ya keleng da ka troli baban pen poi ki senduk shakiru jongki tu ki koidi ki badan hakate ka patok hendai ka Letby ka de ka koidi ka bapawnam ka pen khoj ka kamera patok jongka ka ikendu bat ki officer bat ka long ka badan akor bat ka bayajan kumta kayo ikajing sumar kababah